Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Archbishop's House lingba u Archbishop ka Nongba Shillong u Most Reverend Victor Lingdo ha ka hanru tarik ulber arhajar apunrio kala khot lawer yabaro ki pat riunget banyas no aktilang bat ka balang Catholic ha kari India ban penlong jingdwai ya kani lapan bena ban penlong jingdwai na ka benta ka suk kasan ha ka perthai baro ka wei da ka bakentu ban penlong ya kasngi utrai ka pratarik ulber arhaja apunrio kum kasngi jingdwai na ka benta ka jingsuk kham tam ha ki mas bakhut bar ha ki jingaseng baro ban penlong jingdwai rosary man kasngi hala yeng lasem ha ki parish bar ha ki yeng reuniam nadu ka pratarik ulber hadu ka khatsau tarik ulber arhaja apunrio na ka benta kitu ki basakta ha ka thma ban penlong ya kasngi tho ding ka khatlai tarik ulber arhaja apunrio kum kasngi sha jing it bat kasngi jing duai na ka benta ka jing suk ha ka perthai